Hadin bagi New Trap Youth Council HYC haka arpau tarik jelio arja arpusau kala sei madan saya ke jingkno bamsap nagitin Sop-Ïing lani ki aluminium roofing sheets ki bala ai ki community but rural development C&RD block paper ban sampat syaki Nongstoiñ ki badai hok ban yo khamtam ki bala shatlin shop haki bor maryang haka arpau tarik jelio arja arpusau ki noi lambat khot ka seng na Mawthadraishan ban Nongstoiñ circle ki la perlong ka jinglet jingo yakitin Sop-Ïing haka jakabu jong Mawthadraishan C&RD block but Nongstoiñ C&RD block. Haka jing jurep lalap baka Jingstang kiten Sop-Ïing ka long lakum Snep Piat bat ki bala ban Kyrwoh daki ktiru bat ka jing reben jong ki kam dei kat kum ka standard thickness ka bolong 0.1000 mm. Kinoi lam ki lalap baki te kiten Sop-Ïing ki reben tang 0.8 mm bat kalai per bak lebak na kiten Sop-Ïing bade ki mahjan hayau hahat. Kumban syukdo bau ba roy kuparsen ram President HYC haka arpau tarik ujelio arja arpusa ulaong baka seng kala yo jing ujor na ki Nongstoiñ halor ki tin Sop-Ïing bat haka jinglet jingo lalap baki dei ki batat dor bat ki bambha ulaong baka Directorate of Housing ka shim yakini ki tin Sop-Ïing na ka company ka baai kerteng ka Haryana Iron Works Private Limited Kolkata West Bengal. Laong bagi Directorate kapan yaki corrugated aluminium roofing sheets in EE3105 H18 alloy but prapot ka jingjrong praspa milimeter ka kenyan but 0.1000 mm ka jingrben hinray lalapan bagi Nongstoiñ kiyo da kitin Sop-Ïing batang 0.8 mm ka jingrben. Kumban syukdo baka ni kapau suba baka dan ka bamsap ka basirkay nakitin Sop-Ïing ki badai ban penpoi syaki Long-Ïing ki baduk da ki badan hakabor. Kano emang paden? Sop-San. Sop-San em dah kedia. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.